Ni pada subhai fi baro kiba ngop jika ni ka Bible study ni ka por kebangi kum ka balang ngidang beteng ban penlong ban mentang ngidang puli ka gospel Yohanes ngidang puli hatu ka dunong ka bakhat san ka dekhot ka bakhat nyu dingin beteng mentagas ngin adu ai ka dekhot bakhat riu dingin beteng ban sisu pat na dekhot ka bakhat nyu ter kan hadu bangilawan bandam ting ai khublei fi baro kiba sa skor ke ni ktin jong blei ke ni kapor bangin yo i jing sempang e ke bo kwa ngi bangin songthu na ktin ke khu ke jong bangin ma i ke jing khu jong ba bangi songthu i ke ktin jong ban ngi pediang ngi ko nguru ya ke ba ko ong ngi ma i ke jing em ke bat nang thamai mi mat iki jing kerku habangi sedang ban ko ngu ika ktin jong blei bat ika boru bangi nyat hagani kalenti ka bangi don mentah hagani keslakhndo tat hadu ka takasngi ka bau un sawan pat ban syau ingi tela da fim pat jui don gnu jing sem ka jing yo sngo ika ktin ka bau try Jesu Ukran hagani gospel Yohanes pin syamsi bon ki kentien ki bola kran ki balong ki jengkai ki bajiliu ki bayrap ingi ban sungthu ke ki jingit Kristan kamut ayu ban nget hau Jesu bat kami ayu nangta kita ki ba fin syam ba pipuli ni gospel Yohanes tilo da kadai kesien ke baningkong ba fi skor ke ni Bible study kerpat fi ba fin ngap ru dan fin petru i Bible study ki baladap fin lap ye ki Bible study na YouTube channel jong ka balang ka bakerteng lum siap Presbyterian Church but kadon ka playlist ka ba ai kerteng hi ki Bible study kawairu ka bakerteng ka gospel Yohanes pinlop ya borok ki Bible study ki ba la penlong ki ba la upload sa YouTube channel juga balang ha kani ka playlist de kanyarap sibun ada fi la ban sngap na do ka basdang hoi ki don ki bentar ki ba fi la ban sngap ban sujit ru tat kum ga jing sokwa ju fi ban ngada pat ifi kan nirap sibun ada fin puli swa ya ke Bible daladihi but pila ban sengapat ya kini ke Bible study ban sungthu sisu ya gunu ki benta ba fi sungdon kam ban nang sungthu kham sai sisu tingin ya peteng da bangin ya duai ku khpa jingi ba bening ni aingo emia try ba mela iPad kani kalat bangin penlong ke Bible study kani ka janmit kerku try kat bangin ang pusan ni ka ktin jomi ni lam melo sekri ba ngadai ban sam ka ktin jomi try nomor ngalong tang briu ndri ka jing pensai ka wan nami nomor kata isne to ai bor to ai ka jing songtho ka jing sempang hangani kong ye ka ktin jomi sua bangan keren ye ka pat pedeng jong ki bayu snow ki basa skor ye ka ktin jomi ni ka por ngapa ni ni baro ka keteng Jesus Christ amen dengan puli kini ki dekhot na do ka dekhot ka bakhat akhat san ngan puli tatar hadu ka ba arfu iswa ka gospel Yohanes kalendong ka bakhat san nadu ka ba khatsan hadu ka barfui ngam khatsu kisakri phi na bo sakri tip ye ka e bo le ukunra chung nri ngala khat kilok ye phi namari ye ki baro ki bangala yo sngo no pa junga ngala pentip ha phi phim sim legit yenga dringa ngala jit ye phi ban ngala thung ye phi ba phin yo ye let but siso but bo so chung phi unyo ye ne ba ka iru ba phin pan no tau khpa ka kateng junga
un ai hapi yakini ki iru ngana hukum yapi bafin ye parlok hi lada ka perthai kala syun yapi pitip bakala syun nga menchua yapi lada filalong naga jong ka perthai kata ka perthai kandala ye la ka jong ndrei na ba phim long na ka jong ka perthai ndrei nga ngala jit yapi naga jong ka perthai namar kata ka perthai ka syun yapi tukan mau ya kita kitin ya ki bangala ong mga hafi usakri umlong ubaham khrau yo kunrat jong u lada kila le ben yanga kin le ben ru yapi lada kila sumari ka kitin jonga kin sumaru hekin sumari ka jong piru nrei yakini ki baro kin le yapi na ka benta ka keteng jonga na ba kim itu yauta ubala pha yanga to kiti girong ki kentien ki bo trai su lakran te tu khot ka ba khandre ngi la puli kani ka tayo ko bladam ha ka bo trai su ukran sefang ba udai ma u ubala jet yangi mdei bangi jet mangi u komot ulada ban wat yangi banyo banesem batni barabola jet yangi kata gajing jet kepada long de gajing temu kepada do bom jukun usa khot pat yangi ban habola khot yangi ula thongru yangi bangin long gi sakri gi jong te kani gajing thung kam thau tangya kata jing thung hakanu kono ga kam ha gajing sakri u teng mo ha bangi ong jet benlong nohikai ka balang lani jet benlong unong yelap lani benlong unong yatrai haki kam balang haka kam sensar balang lani ka kam serai balang kum ki pastor ki teman besan ki rangba balang kata kadai tang sibenta na ka jing jet ka bakham yar ka bakham kelum kata ka jing jet kadai bau jet yangi bangin long ki bangit hu bangin long ki jong u kinong buat jong u kumba ngile puri bakham shwai kani te de bleu kpau berjet yangi no do bam jukun but try jisu pat wan ban pendap ya kata ban khot yangi shu te kata kadi bangi dan kaman suthu de kini kentien ki boong nga wang phim sim la jet ingan ringa ngala jet ifi but ngala thung ifi but wang ngala thung ifi mde ba fin trei tang ka batrei ka no jet kam ha ka balang ndre ki jing thung ka lomba lengba ka no jet kam bu penan kam ingi ka balang ka jing thung ju u ka long bangin seiso ha ta te hoi ki bon ki jet kam ka bangila man trei kum ki khot jong ka balang ha bangila nget hu jisu kamut un sapen i hangi pat ka e ga jet kam ka ba u thumu bangin trei kat kum kita ki jing ai ki bakan jaman sim ki ba u la ai hangi ki don ki bo jet ban long ki no hikai don ki bo jet ban long ki nong sarai don ki bo jet ban long ki nong yelap don ki bo jet ban long ki nong pan khia bat kum ta ter ki bangi sem la bala kham ong bania do apostle paul ha ka sithi si nong korin ka baning kong kan nong ka bakhat ar bat kum juru ha ka sithi si nong rom kan nong bakhat ar lani ha ka sithi si nong ephesus kan nong ka basau ha ka ni ka sithi si nong ephesus da jerlut ya baro ti kata ka de ka ba u upan bet pat habol ajet ingi bangin nong ki sakri jong u bangin buat yu usapan bet pat kano ka jet kam bangin tre te kadan kam bangin kan mau yakani ka jing jet jong pra jisu kam dei bet ka jing jet ya kano no jet kam ha ka balang kata kalong tang si benta ka dei de ka jing khot ka jing jet yu na basdang bangin nong ki nong buat jong u bangin sakri yu bat kata ka dei ka ba u hi u kadai inisiatif jong ko manong no ka kitin nong we lani ka jing ka bos dang no uhi ka ba mi na ka dono jong banjit ini ombangi ngi kwa yu banjit yu te hoi haba ula jit ingi khot ingi ka penlong ingi ru bangin wan chu
ladangi ni pediang yagi jing kai jung yagi nongrim yagi jing kai tanrai ki ba u lahi kai ki bangi syam hagane ka Bible temen tapan ni poi ka tu khot ka bakhat nyo wong yagi ni ki iru ngala hukum hafi bafin ye parlok hi te mdei ba wong ni nga hukum ye fi bafin ye parlok mo kadan ka jing ye ferta kata ka bo hukum banyi perlok te uladep ong haki dukhat kiba khamaswa te dukhat bakhat arung kani kalong ka hukum junga bapini perlok hi kumbangala ye fi mo ta kata ka de hukum bula ai ndri kani kam risu pan kabo ong tang sefang kata wong ye kini ki ru ngala hukum ye fi kamut ki kita ki kade kani kabo la kren nado kadukhat ka maningkong hadu kadukhat ka bakhat riu mo ki borok bulakren khamtam ndu ka bakhat ar hadu ka bakhat riu mo te bat wong bak nongrim lani ka daw balai ba ong ikine baro ki kentien ki bulakren kadai baki kinye in perlok mo ta ni puli pat sakadukhat ka bakhat phra ladaga perthai kalasyun ye phi pitip bakalasyun nga menchua ye phi to te hangni utra jisu ukuran sifang kaperthai sifang kajingsyun jong kaperthai yano jingsyun ye u kajingsyun ye ki kisenran jong kini ye dan ni kini khadwe ngut bakhat arum dan syu Judas Iskariot ladep penno benisla bat kinong ilam niam bandi yu trajisu bat khnang beginyo ban kemyu tiga ta kadai ke tekenong rim ke ba u ong kini kentin ba kidai kita ki baladep jit ban buat yu ki ba it sisa yu ki ba kwa sisa ban long bat u yikini ukran ndai ki ki ba mbot sisa yu mo te ka khamlong kerpang gani ke jingkran ju ukran ni gitu ki bala kloi sisa ban buat yu te hakabalang kidon gibrio ki ba lakha gam gi kristan tenrei hakajing san jungi tersitar pan kim simpat darai hok lani darai daga baskem bangan buat yu jisu kidang don kam ban yu sngo shishu ikhtien ju dang don kam manu ban pensai lani ka dono jungi kadang don kam ka jing kersiu bagini bagi don kam yu jisu te hoi kidon ki kristan ki badang long kumta na pring jungi ki don ki badang long kumta te don hoi kiwi ru ki bom long kristan ki ba empat tip sisa ke ga bo jisu wan ban pendap hagane ka pathai ki sio sngo ya kerteng ju nrikim tip sisa ya ka nongrim bo wan sini bar hateng ki super khat ba useng ya ka niam kumba bon ki niam ki bala seng ka ni ka slakhndo ki super khat bo de wen ki nong seng niam te nrei ki don pat ki turu ki bala yo sngo ya ka sur jung bo khat ya ki bana bo la khat ya ki ka don no jung ki ka don ka jing thie ka man ong no ka ong mo ba khat ka kmi yo khun ani ka khun te habaki kwa ban ong hoi tiki wan nei tiki ong ki khasi ong ba thie ka jing khat ma te ka mat la ne ka ba sngo bat ka ba ko ngo ya jing khat tiki don pat ki ba long kom ta ki yo sngo ka jing khat jisu ki wan che ki sngap ikhtian ju ki pediang daga jinget nanta ki sngap i jing hukum ju ki kloi ban ko ngo i hukum ju kita ki dei ki ba nyau kom ki nong bo ju ti ni ong sephang ka perthai te ka perthai ka tho ya baro kat ki bom patre ban pediang bat ban bot yo jisu hamba ong pediang bat bot yu jisu kumut pediang yi jing kai jung bagi long kinong rim jong ke jing im
Pediang ia kerkom im jungu bakalong ke nuksa ia ke jing im. Pediang bagi iki bau kran ki long ki badai ki basisya. Bak kat ke bau loong kata kedai kabatau ia gitu ki bala buat yu tegamat ke pertai pat katau ia kita ki bompat pediang kita ki. Mo de Bible ke keren kelum teng-teng kini ke ketien pertai mo. Kepercayai teng-teng kemut di kamariang, kepercayai teng-teng kemut ya ke geografi jong kepercayai. Dari hang ni ke keren sepang ke kenhun jong ukhun benriu, ke bompat tre ban pediang ya kiktian ujisu bat ban bot yu. Ta. Tu try jisu wong ke percaya. Te kitu ki ba bompat pediang. Ndre ki bala kloi pat tu wong ba ki dei ki nong bot jong. Mo. Tu wong lada ke percaya ke syun ye pi tip ba ke syun ye nga mensuai pi. Ke syun ye ki nagai ke dau kata kadan ke dau. Mo. Dan ndre hang ni syukran bit lada ke percaya ke syun ye pi. Wong pitip baka syun yang syua jumpi. Di aduk ke dekat ke ba kanyo ni ibu trai jisu kerentang sefang kejing i uyai hukum yaki bakin i nak ke sedang lei ke dekat baningkong aduk besan ukuran sefang ke bayai ne kata ke balong sitli bat haki iki barok sitli hak jingmut sitli hak mensiam sitli haki jing temu jong kedonut sitli haki kam ki bangile kaba menjur bat na dong sedong kata kedai kebayai ne lani ngila menong kebayas kaba long sitli bat hakai hakitin pareng ke kham klan la menong kedai ke union bat mo de ke union pedeng kibrio katau ya kata ke jinge dei ke bejan hadu kata kuma pedeng tengah bat ke tengah pedeng ke kemi bat ukhun lani ukpa bat ukhun kata ke jinge silong sitli kedai ke ba try jisuru ukran habu ong bangi ngilong kitnat mau long ding so wan tu tau bayene hu usai so sibun tenalor bola kran ye ke jinge long sitli bat bat hadin kata bat ukran sifang ke jinge i pedeng jungki bat Tehoi ulade abong sitli bat ke kentup lang ke jing nadu kalnong bakat saulong lada fi jenga fin sumari ki hukum jonga mo ketul nong bakat sau dekat bakat san hagani long bakat san dekat bakat sau ruong sifang ke jing jungi gadongan puli biang ke dekat ke ba khatsan wong hega ba khatsau wong ma fi filong kilok jonga lada fi sorry pinne kiba hekat kibang la hukum fi tengmut kan kejing long perlok batu kemut kejing jan kejing batu kasyong kene kepau ha kejing la jungi ban ko ngoyu kejing jungi uru kepau ta te ukran sfang kejing jungi kejing long perlok jungi batu ndrim dei tang kata ukran ru sfang bangin ni perlok tenri mentapot upoi sefang kejing yedai pat ke balong mar khongpong kejing yesun te syun manu ni wong syun ke pertai pi te kani kedai bo try jisu ula saham lupa ba nomor sasipor uti un sablino kidon gi boong bo kran ni kini kentien hakamit syua ke sing thoding bon sasya sanar phna tulai lupa ke ikaban sawan yaki ti wai ke daw lupa yaki balai baka pertai kan syun ni pi ke daw kolong baka pertai ke syun yu kamadiu baka pertai ke syun yu nomor bakam pediang yaki jing kai ju baki di jongka pi kat bau briu empat pediang yaki jing kai tra jisu menjur baki di ki basisya lani ke badai na menta ke jing embrio kamot kan mi ke jing la persya yu jisu bat unsyun yu
kan bu berium pat yo ai kata jing sai no blai bu jisu pleng wan ban hikai ki babha undan kata jing syun namar blai jisu wan pen i wan kedau kani ka basniu kani ka babha te we ula keren gumta te ka kata ladang im daga jing donut ke badan ki jing temu ke basniu kalong gumba kedau persya inga ki ktien jung ki keren persya inga te ka syong pat nanga ladang menjur kamar ngan kubur ye ladi bangang di unong pop mangalale ke basniu bang di ban kela ke bumut dan ri ladang i je ke basniu ngan syun kelayu oh buan keren persya inga kata ke dei ke jinglong penrai ke jungi ke priwa ka bakloi ban pediang ye kitien jisu kamut ka pelongi ban kloi bangin kela ke bumut na ka pop jungi ngitip ila de ke ka pop bangidan hangi ka jingbot jim perkhat lungi la pop lada ka dan ka donut jungi ki jing temu ki jing kwa ka donut lani kala ban long ru da ki kam ki bangile kala ban long ki kitien lani da ki kam jong ka jing ti kita ki dei ki ba bekedau la nga pediang em yo try ye ki jing kai jisu lada nga pediang ki jing kai jisu dengan itu ki jing le junga ki long persat ne mi jing kai jung de ki long persat nong oh ngadi ban penbet je ladi ngadi ban kela ke bomat ngadi ban yesup badu blai tilan angam pediang pat ngan smo kum tu breu bakwa nyedai ladi mo dengan so kum ta oh ni wan keren yiki wan hikai ke bakla kum ta kan wan ta beli bakwa nyedai ladi namar bakwa ban le ya ka basniu dang kwa ban nyat ha ke jingdum tiu try su ukran spang ke jing syun ja ka pathai beli baka syun yu namar bu ukran ni ke jing sisa ki ktien ju o ki kedau bet phyak ya ka jing long bomman jungi ki priu te ka syong pat ngi respond kum noi kata mo habau kpa nani ka kemi ki mayu khon bule ka basniu tiu tu khon la dau pediang tu ka mot ususi uyam teng rei upan ma de du khon pat ubom tre ban pediang un persyang ya dai de de ki tien lani teng de ki kam un le tre ya kran be kemi kpa un le at lai hujat i ba ki khlung barang kham khna kin lenyar kin halai kemi kpa kin mare sui ri kata ke de ju hi ke ba ngi larang ba ru ngi le kumta habangi ngim kwa ban pediang ya ki tien jong ke jing sisa tiu try su ban pen krai ke senran ni ong lada ka syun nga kemat nam kita ki bingi kran tan ya phiru kan syun namar bu phi phila buat nga di fin kran ni ki tien junga fin em ke jing em ke be dei kat kum ka jing kai ke junga tidla da phi le kum ta phi buat ki jing kai jong jisu phi em kum ba u em kan wan bet ke jing syun ya phiru bale namar bu ki syun ye ki ba u lakran tingi i kata ka perthai ke jing syun ke bateng hadu ban penyap ndai ba penyap tangi VR dan ki jaka ba penyap sen penyap di hajar ngut dang si banai menchua hang tai po Syria ki don kitu ki ba langit hu jisu ki siap penyap pathara hagi usnam khatsau na khatsan arajar khatsan dang kham tri bhag tu ISIS menchua Syria de ki phojar ki penyap Pakistan ki rong ye ki ban penlong merau sekeleng dan kini ki benai kini ki senam madin jingja Israel ka ki sipai Israel ki ban pelaj katukan ni kitip badan kita ki Pakistan ki basya siap penenkam kum ki merau hapo Gaza por bagi kidnap ki ISIS ki menchua kita dan Gaza te IDF ki yot jingtip bat ki ban pelaj tikidan kum kita ki jing syun jang ka pathai ye ki breu ki bom dan ka ba penmensau kim dei ki breu ki bara white trusty bara sulai ki Pakistan ki besisya ki babot yu jisu kim jet chu dekat tere pom dre dekat tin ublai baki im te kum ye kita ki syun teng baki le ki baharu syun
Di happeneng kata utra Yesu maham lupa tuang dekat ke bakat kendai ladap hilalong nak jong ke pertai kata ke pertai kanda ia la ke jong dari naba phim long nak jong ke pertai dari ngang rajit di phi nak jong ke pertai namar kata ken kata ke pertai kasyun ya phi tu nang batai susu balai bakasyun namar ba phim dei su nak jong ke pertai kemud yu bom dei su nak jong ke pertai kemud ba phi menjur su bat ki ba ke pertai kale kajing le don bor kirup kam yele ki kam thok kam ei ka hakim lang salang ka khai ka pateng bat ki ka ba ki priyo ki ong au kata ngile lang bro ye priang kata don boleh ka ba syun yu tau boleh ka ba isi yu boleh ye ka badai ti kata ka jam ta ka ni ka pateng jungi ka jur ba kum kata bon ki priyo namar ki la million ha ka ba bom hok ti don manu ha ka jeli jungki pat boleh ka badai ki syun kala dan manu bakran ye ka jing sisa ki syun ban ngilap ye kata hagi babon ki jeli hagi mang salang hagi jakat trai haka kanhon jung ki brio ki betri lang ki juk kam haka kanhon jung ki brio ki ba ya kalempung la se ka ba don kano ka nongrim ba ki yeng ban ye long ka kanja kanhon te lada don manu ba yeng haka jing sisa kita kisah pet mat yong te kata ka dei ka bo trai su ong namar balai phim dei so jong ka perthai men chua phi dei jong ka perthai pidang pediang ye ka balai alam ki we kat balai ki we kamot phi ka ni ka bolong normal temen ta phim na su kum ta balai namar ngala jit ye phi ngala sim ye phi na ka perthai ba phin nong no ki jonga tu we bangilawan su jisu ngila pediang ye u kat kum ka jingjit ye u jong u yang i kamut ngimlong syu jong perthai haswa jong kata ngilong jong perthai mdon ubrio bakha hagani ka perthai klam ka pop boro ngilong kinong pop ong ka bible ndai ba lakhai ngi ki ba hok be tenre haba ngi kala ka bomot ngi sotho ye ka jing sirkhai jong ka pop ka bangi ka badan hangi bat ka ei ka banja ka bakut habangi kala ka bomot ublai upen emingi bat kum taura no ingi na kata ke jeli jong ke jingdum sya ke jeli jong ke jing syai ke bakan jam siam ngi kran sipang ke jingdum ha ganang ke start ke puli ke puthi kran sipang ke jing syai ke bawan na beneng bat ke jingdum ke bawan no sitan don tang kita artuli ubriu la mandai ko kono ke sni do kono ke jingnang jing start kono ke jing dup dan ni ke jing ruspa kono ke jing stan ni ke jing bit compare kadon bit tang arjeli bat arkan hon kiba kwa banyat na ke jing dum ne kiba kwa banyat na ke jing syai tu jisu ongang wan ban pni phi ke jing syai ke ban beneng wong ngalong jing syai jong pathai ukran da ba skami kata kran da jing atatin barum dan hi no breu ubal kran kom kita ki kentien tang mo ngila puli kalnong baframo di sifang kata bu ngau bolong jing syai jong pathai tikini ki ki bab yarap yangi begin sotho ye jing fair pedeng ba de jong pathai ne ba de jong jisu ban habangila sim ye kanong rim bangi de ki jong jisu ngimla su ban ya long hapdeng tekin pareng ban ya compromise sifang pedang jong perthai sifang pedang jong jisu kata khmat jong kamla long pinda syam pinda puli ka kitab khadu jong ka bible ublei ong ya ka we ni ki balang kata ka balang ka we ni ki balang to klet no kedeka ka balang Laudikaya ha kitab jing pen pau kan nong ka ba lai ha ka dukhat ka ba khan riu ong
kumta na ba phalong ka ba susat kreat ruem sidruem ngan saprino ia pha na ka sintu jonga kabalang lau dikaya kalong kabalang ka ba blem ka ketin ka ba khlan ma ka diketin blem ka ka ba blem kam khritan kam khriatan kalong hapdeng dei te kidon kipor ki bagi bre ki mjusutnat ka blong blem te jinge dei para brio da silong blem tum tiknate bada tasu yetnat nem ka jinge dei perlok ne ke blem te sifang i rhem sifang pat i ka majingai mo peja ti kata ke dei ke jinglong ukristan uba sifang bat ka perthai sifang baru jisu sifang bat ka perthai kemun dadan bat ki parabrio ki badang ki bampatre ban pediang ki jingkai jisu ya penyesrem lang iladi yele lang kumju dadan pat ha jeli jong ki ba but ya jingkai jisu oh shirham lang kumju te kata khmat ublai kadai ki jinglong ka ba ijli ba khampalat ban youtube ubasyun badasyun sisa khampalat ke jing ijli ublai ijli ka ba blem but try su wangan pri ong de kawi ketin kini kawi balang habus nang ong de kentin ngan pri dan ke balang buongan weng no yuding peniang serak jumpa dari ya kani ke balang lau dikaya ongan pri no ya pha na situ junga belai namar bakalong hadu kata mo te ladangi long hapdeng sipang i kam perthairu ngi long expert sipang kam balang rungi long expert kata kadai ke ijli khmat ublai namar kadai ke batai bha sipang ke ketien arsap kadai jinglong ke arsap te ha bakut kata ke jinglong jisa kadai tenrai kadai jinglong perthai sulong le men le kembadai ki kestan ndre ha ka don hut dang don ni ka perthai te kata kadai ke bo mi ne tenre abu kran ne kadai ki brio ki badar hamsya nam ta ju ki bakloi ya ka bansya i jing haba ka perthai ka syun ki te hoi new kalong ku jing pensingai nu pau tra jisu ba ka perthai kan sa syun ki tuong lada pilong na jong ka perthai ka perthai kan da i lagi jong kamut ba lada ngile ka bala alam ka perthai kamut nam don jing syun jing sanya sutunat ban kin sutunat kin nyero ban kin i jingi pistoi kata kata kadai ke thama jong kristan namar empat dan jingai na ka perthai ka perthai mo ni don ka perthai ringim dei ki jong ka perthai hakal nong ka bakhat nyo ka por bu doi ka labandai ka pergat semani hau kapa ukur pa yo bleu om bakini ki babut nga kini ki sendan junga ki don na ka perthai ringim dei jong ka perthai pek tu khot bakhat sau kini brak wei ke jing duai mo kani nong kini kenten ki debi utrai su ukran yu kpa ya kata ka khtien jonga he jong me nga ngala IT haki kata ka perthai te kala syun ni ki na ba kimlong na ka jong ka perthai kumbanga ngamlong na ka jong ka perthai nga duai ba men nga ngam duai ba men simno iki na kata ka perthai ndrei ba men sumari ki nau boman kimlong na ka jong ka perthai kumba ngamlong na ka jong ka perthai te kadon ko wei ka youtube kini snam ki bladap ka ba ka team jong ka dei ka ni mo ba ladangi don makana ka perthai ringim dei ki jong ka perthai te ka wan ni ki kentien jong prajisu ka bangi puli menta ka ni nong khatsan but teter mar kani ka dei ka jing peteng ki jing keren jong bat ka to jing duai mo ki dei ki jing peteng to tukhat ka ba arpho tukun mau ye kata ka ktien ye ka bangal ong mga phi usakri umlong ubakham khrau yo kunra jong lada kilale benyenga kinle benru ye phi lada kilo sumari ka ktien jonga kin sumari ye ka jong phiru tuong tukun mau kamut ladap keren gidon ki kentien ki bo ladap keren mensua bo ong
usenran umlong kham khrau banyau kanrat jung tegani gade hakapor bo trai jisu upha ya kisenran ya gitu khadarngut begini jalap keleng ya Israel bergede kesin ke baningkong bo pha jalap iki mo hoi kedan kesin ke bo pha new phongun kedan kesin bo pha khadarngut David the pick gospel Matthias nong basfo to khot bar sau gede gitu kesin ke baningkong ke bo pha iki ban jalap tem tu song itu ikentin kasang du khat basan wong yagini khadar ru jisu la pha no bat ula hukum yaki udong kum tatar upha begini jalap mo hagdukhan kebakhan riong tungi sefang bu maham lupa ki egi jinge bakin sekendu hakami ngapha no yepi kom kilang berat pedenggi suri nomor kata pinyelong kiba sian kum kibesen bat kiba jamnut kum kiparo ndrei tu sumar na gibrio na bakin sa aino epi kin jingbisar bat kin sempat epi kisna ko jungki kata gadai ke bola maham lupa ki bor bu pha iki banyelap kesin beningkong ketaru tang hapo Israel mo tepe ke khot bar sa wong gumno usenran umlong halor unong bis unong hikai lemni syakri halor kunraju labiang yo usenran bonlong kum unong hikai jungu yo syakri ru kum kunraju lada kila khot belsebul yo trayeng kebakan utam bakin ye khot sin ya kita ki bana ke yeng jong tingni utrai su batai yu komot balada ya utrai jongki lani ukunrat jongki kila ben ta komot ye kinong buat jongki he jong uru kin la ben lada ki kisen ki kerteng ki ba life hujat kisen balsebul ni komot sin ko setan balsebul gadi ko pat kerteng jong setan lada kisen ye u bodo setan ya kisenran jong uru nsasin setan ti kata kade jing penkre jong wiki te wong tu dekat ba arfongan puli biang tukan mau kita ki heya kata ketien ke bangala ong api usyakri umlong ubakam krau yu kon raju lada kila le benyanga kin le benru yapi lada kila sumari ka ketien jonga kin sumari ka ketien jong piru tegalong berar atli lada ki kila benyu jisu kemut kin benru ya kinong buat jon jisu uang ye kani baki kinum sengu pula bakan sawan kum kata kepercayaan kan long kum kan syun bet ye kinong buat jon jisu te kemut pat barok we kepercayaan syun namar kani kat khot pat wi upni ni badan padru ki ban sengap yaki kamut kinum syun namar bagi sengap kamut ki pedang kinum syun kin sotenat ban sengap itin ki jongki te hani utrai su ong lada kila benyu ki kran benyu kin kran benru ya ki babut yu te ke jingkeli ye ki senran kalong ka to pol lase de kli ndre hatu fikloin menomta te ki senran ha to pol lase kem ki super khat chwa ani kan ja yu yengi ndre ke jing em jungki hadin jong ke jing mi pat utrai jisu ke pau syai kedar ba kila kloi ban sya kita bro namar lapen ku bor ki do man sim bat ki rai ba kin sya kita ki jing la ben te bun hi bro khat we ngut ki yap da ke jing sya pen stom ki besir khai don ba sya sal phna don ba sya penyap sya len thamau bat ter mo dikata ke di jing sisa tenrai uang ru tu ni ke ju dekat barfo uang lada kila sumar ya ketien jonga kin sumar ya ketien jong pi kamut
habaki ki osngo ya ten jong try Jisu gitu bi osngo bat ki pediang ndi tam ki pediang sumar kamat ki da kongo bong sumar kamat ki kongo tela da ki osngo ya ki jingkran ki ten ki jong kita ki babot si syau Jisu kin pediang kamat ki nom syun ki kin kemen ban kin kloy ban yarap iki kin kloy ban ya Kristian lang iki hakono ke jing ya kendo hagi jing jong ki kin ya Kristian lang te kata kadai ke bangimat ha ke percaya ki Kristen ki bayang sisa hagi jing kayu Jisu ki kendo i jing syun na ke percaya ke bam tre ban pediang i jing kayu Jisu namar baka i ya ke badum dan rei ki kendo ru pan i jing Kristian na gitu ki ba pediang i jing kayu Jisu te ki Kristian de jing duai ki Kristian de da kono gurukom namar ba ki i kendo i Kristen bagi ya yang baju kata Tuhan barfui ndrei kini ki baro kinle ye phi na ka banta ka keteng junga na ba kim itu yo tau bala pha yanga tin ni try Jesus iPad ye ka daw ka bakham tan rai balai bakin le kat ye kini ki baro ye ki balai kin pensitom ye ki balai kin kran ben ye ki batter balai namar ka daw tan rai kalong bakim itu yo bleu baim kimi tho yo ta ubala pha yo Jisu khon jong segani pathai kata ka de daw tan rai bikin syun yo mo terangi puli ha ka basdang jong ne ka gospel Yohanes tho syai kata Yohanes katu te kadang de jing tho ju kim pat de jing kran jong tra Jisu tho shwa kom jing lamprang ye ke jing won tra Jisu hau buong ke tu nong baning kong ke tu khot ke ba sau ong hau la don ke jing sai bat kata ke jing sai ke lolong ke jing sai jong kibriu ke tu khot ke basan ong bat kata ke jing sai ke la sai ha ke badum ndri kata ke badum kam pediang yaka Tiripet kalenong ke bapra tu rekhot ke bakhan ar anu kum tau Jisu le thu khana pat haki udong ngalong ujing sai jong ke pathai utang bawan buat yang unom yat hak badum ndrei unyo kajing sai jong kajing im tik kene kajing sai ke bau Jisu aingi ke penram ya kajing teplam jongi habangi dang kwa banyak ya ke badum kawan ra kawan kajing penram kawan kajing kedo balai namar ulong jing sai te kajing sai ke le ban sam ya ke badum te ka badum kam tre ban pediang hagalanong ka balai ru jong kani gospel Yohanes kedua khot ka ba arfo don ru khat khandai an puli khat khandai bat arfo kani te kalong kata ka jing pen im bagajing sai ka lawan ka pathai bat kibriu kilai i khamtam ya kajing dum ban ya kata kajing sai na ba kilolong bamman kijing le jongki na ba ubriu baro ubayai le ya kabasniu usyun ya kata kajing sai bat umwan ha kata kajing sai yo ba on seneng persya ya kijing le jong ta te habang idon kalenti ka ba jong kajing dum jong kajing sniu habang yo sngo kiten jong Jisu ki sam po jungi kum ke jing sai ke basam mi ke jing dum te dangin don ke jing surit ban pediang bangi long ki nong pop bangi lale ya ki kam jung ke jing dum kan penlong ngi bangin kela ke bumut inda sosi bangin panma no blai nri lo nangi pen kesan ya ki kam bedum ki kam ke jing sniu komot in kentat ya ke jing sai ke bawan no Jisu bat kalong ke basosi ba kalong ke basos nei laringi
dan hakata ka apat bangim tra ban pediang ni kejing sai habangi pediang kejing sai kadon kejing penmong nomor belai bapan kendo ingi sepang kapop ngi haban kela ka bomot ndrei kata kejing mong ka kelalong pat kejing kerku kejing kemen pada dian habangi pediang pat ngi so bang yo jing kemen hakata ka balai ka kam kejing dum ndrei ka bakut ngin mat pat ya kejing sosi bom jukut bat dia kejing lenyar ka bom jukut hadu jok kata gede ka bawai po wai brio ko wai po ko ka brio slak ndo kin habban ni tengku kin habban ni kendo numla ban kiar numar jisu ulawan no blay de bala payu do blay but kata ka bauang ka de ikhtiar blay umong na ladihi ulaong bun sien ni kata te kasyong hangi ni pediang kasyong fi pediang na fi pediang te la fi pediang kadon kejing kerku jong kejing bom kamut jong ke bom jukun laban sitom ni sipor kemuang kepercayaan syun fi insya-Allah ben wat adu kejing yap rumat dan rei ke bom jukut pat kalong kejing kemen bat kejing suk sudah la da fim tre ban pediang la se kepercayaan e fin rei kata kepercayaan namla ban penpoi fi sebeneng kan poi ke singi habo we brion ham ajing khanya khmat ublei bada kata kapor dan beliau nak percaya dan nong sencar dan minister dan prime minister dan presiden bala banyarap ya fi khmat ublei di tang kita ki bala yeng khmat ublei da ka jinget hu jisu ki bo ublei on ya fi ngam pendrem su ngada map nomor la pediang yu jisu khon jonga bangla pha khnang ban penimi fi te gitu pat ki persiang banyeng da kabor brio la jong la ne da kabor jong ki influence bagi ki don ka perthai kita boro khmat ublei kin supra kum bapra ka senrong peleng to sim ka pipan pat senrong peleng mo ban sedi peleng te pi nyon ku to ka supra phom te teng ki don ki bor ki perthai ki iklan ba ki pelun ki iklan ba dan dawan kesini besar gitu ginong tik competition rong peneng akhmat ublei kin sudu lut khot ka bor jongki ten mentoy yo sani ai kita menta kani gejing im ka batang new forsnam prafo lani spasnam kat ba ka bom jukut pan ka bom la nyu shu ki billion ba kisnam ki bangim la nyu poi sino dan hak hima ublei te kejing kemen sudah poi sedujok te kamu kejing lenyar ka bom jukut te ka flag long badan kani kadon kejing tip ya kedujok bat ka beneng kadon ka wei pokoi kejat benrio kitip bakadon kedujok ka beneng hak wei pokoi kan nyam kadon te jisu wan ban pen iengi ba la fi kwa ban yo ban net se beneng banyo ban im habom jukut hak jingkeman te ngai pediang ye kitien jungu ki ba ukran da ka ba pa u pa jungu te tu blei un kerku ye kan jing kuli jungi ye kitien jungu ni ga janmit ta ka burom ke jungu amen tunginya doi ko khpa jungi bhabning ni aingu emi try ba mela ai ke nikalat bangin pusan ni ka tin ke jomi ni aingu emi spangani jing thu kumno bo try jisu ulai thu lupai kisnran bagin se kandu ya ga jing shun na ka parthai namar ba kam pediang ni jing kai ke jongu bat kum taru kalong hadu menta kisnran kinongbut ki jongu hadu menta ni ya kandu ya gani bara trying aingu eme ba me penslur ba kepercaya ke syun iki beriu ke jome kadau bro kalong bakal adap syun lupa eme bara try me airu iki jing penslur ba me menlong rengkat bat ni hadu ke bakut try balaka jing nginya kendu hakani ke sla kendu ki jing tenju ki babun namar ke jing ngit bat ke jing but jung eme ndrei kejing don dekat ke jome pat try kepentikna ba ke singi ke bakhat do
habami men sawan ban shau yik banget ngin yo ban lit ban me ngin nong lam ban me si jiunom habeneng try ker khui ka tin jome baki belas ngap baro ngin yo yik jingen ban nget how try jisu khon jome ubolong ulenti ujing im bat ujing sisa terus ngau ko pa gini jingkat pa jungi kerkhuru iki benta ki badang sa ka nika gospel witness bangin nang pulih ki tayu ki banwan ni pa ni gini keteng Jesus Christ amen tutung ni penwai ni an kerpa di siam samaban Tini wa berkhawana tu ay kicing ba jom blik pa lam kicing jom blik kon lam kicing slap shap ba musim ko kini lagi nation sar ka bingi kum ka bible study jang balang lam ki balang ki parbangi ki ba shakri kar teng jom me kalan sasla ka pertayam tashat ba mushkuru aman